kapor kalau beang ni step ben sedang no jing shikri jungi Blei ni kong sya beang ai ngui Blei bla don kat lambat ni kum ka Jingiaseng Khynnah hi baroh kawai balai lam nanti berplanti yang hi na du sedang kan ni ka Chidren week hadu kan ni ka step ben ya rob pen rom keteng jumu nya ai ku Blei ri pastor bedan lah ni kapor kita memesan jong Balang ki khot komti Balang kumju ipi ki kemi pa para samla khamtam ipi ki hep ki baren sya bangin ya khmat ani jingkri jungi Blei ni ka step in pandam Blei jing duai ni duai kaburom bag jingu ya chme ko pa na bag jing le bha jung me baroh ki jing snei jung me ki dap kar hai ko pa ki jing em jungi ko pa de don lam rangkat ma me ko pa ni jing shikri ki jungi hi baroh ko wai ko pa hoi ko pa kumba mela don rangkat ko pa na du pas dang kan ka Chidren week jong Jingiaseng Khynnah hadu menta ka clip mat ko pa mem shim la i no engi ko pa to pen kentang ma me ko pa inong simenta hi baroh ko pa bagai ai ban sa pendap ko pa kalau namta ka buram ko jong me hi ko pa tu sngewbha jing pa jung shakri ber pop jume hating jisu ni pa ni baroh amen chaban yo yaga bible station hapo jing yelami miss ibalamon mika khasano but miss alverin elkelang but inong dwai ni mr jonathan nongrom ngin yes nok tilang ka jirwai ka bakhalai bana kshb number ka jirwai ka ban rus pa phra ki khna jerusalem kertang jisu rwashram ki khna bomentaru kiwei ro ya kajirwai ka bakhalai ban rus pa phra ki khna Jerusalem kerteng Jisu rwai Shedhem ki khna bamentaru kiwei ro ya kaju ngap ki khna ki yarwai ngap ki yaro klem dawai jam hosana ya utrai lahi kai ban utrai ban puli kak tin klem wai lentisha neng di ban yo burom ai shu Blei baroh ngap ki khna ki yarwai ngap ki yaro klem dawai jam hosana ya utrai badret bad krau barolang kiwei lem kisur babang rendang ba siang ki penjam hosana ki ba trong tam ngap ki khna ki yarwai ngap ki yaro klem dawai jam hosana ya utrai man pule na ka jingrai sang ka nam ka bashis pa khat khandai de khat ka bashis pa san ka tin jong me ka long ka sharak ya ki ja jonga bat ka jingsha ha ka lenti jonga
mentangan pule nak kasih ti ujakop lenong kong khot basan handrai lada unu ru napi udu nak kajing statu unpan oblei uba ai kelo ya baroh bat ubam kena bente an ayak kata hau Proverb nang kabalai dekat kebasan tu ngat ha utrai dala ka donut baroh bat wat shania hala ka jong ka jing shampang Ngapuli naki proverb lenang balai dekat bahandriu hala kilenti baroh tu playa ute un penbet ya kilenti ya jong meh Proverb lenong kebesar dekat kebakat lai tu bat scam ya ka jing hikai wat pelat ya ka tu sumar khop ya ka na ba ka long ka jing em jong me nak bentar ke brom Blei amen to khabri paro ne duai ko pa jungi ba maneng Iwan ni kasta ban aingo jing don ka jong me atrai bat ngi bing la yo no wan lum sene ka yeng ba kan tang jong me atrai man mani ban sakri ya me atrai hoi kan nu ngi dap jing sung ngu jing ka jing kyrkhu ba jing sin e jong me atrai ngi Jingiaseng Khynnah lamat ka balang atrai bang yo ban rakhi kan ka jing seng children's week baroh shita yo atrai na do jing seng play ka seminar ka bible camp ka social gathering but ki program pair try kalong sa jing kyrkhu ro try ba mila ai ka jing nang ring start wa jing sampang ro try hakin nong yalam Jingiaseng Khynnah lembar ki da khot apo jong ka try kalong sa jing kyrkhu yang yiru we pi we try bang yo man sim man ta hakin ki banta ba pair try in the way ro khne ka por try kana Jingiaseng ro try ka children's sunday try ban ye don rang kat try but ki the khot ki bayo sim banta ki program pair try naru inong yalam chairman nong yalam jing ruai organist nong police dang baduai bat kum ju ru khamtam eru try ya I kong ma sami ka khubor na tin ba khoi jong me try hoi ka long ka jing khre na ka jong pri try rei kan wan ka jing sampang ba jing chanai na me try to pun slay irum sim ba khoi do ke ba in kran try kan long ke ka ba men ko man kran hangi try we pi we try mi wan ba sngap ni ka khubor jong me try khalor ke ni ke ba ro nga duai ro mata ki khna khun khna jong ka balang try magi nang jan sa me try pa ki nang san ro ka jing long man sim jong ki try to don ka lamar ki ro try ka jing puli ka jing puli ba ka jing he jing san ki kum ka kan jaman sim ro try pa tang la ban bod den jat me try ba kan long jing sha ki we ki ban bat itu ru ya me try bo na ki ba don na ka pla yo ke ka result examine ro try hakin scheme lang shu da ba try but bon ki pla pass don ki ba kham ki bam sim na kyo class ni to don ka la ba ki try ba tang yo ban kre ban pen jana ki jing I jung ki try jing puli jung ki ro try bat kum juru hakan ka sngewbha ro ngi IT lo hak sangti bai jong me baro to ma bling pop jang kang jungi hakan ji sungi pani baro amen Nyai ku Blei ki hep ki baret bra puli na tin jung Blei kumjur ki nong yalam ki bala yalam ya ki kumjur I Mr. Jonathan Nongkren bala bu Blei jung duai tu Blei na kyrkhu ya pi ke jing sikri jung pi Blei haki por baro mentang yo ya ki jing pun bana nei astan general secretary Jingiaseng Khynnah Mr. Balang Nongkren na dab mentang yo ban lum ya jung aingo on da ban lum jung aingo agar pat I khot komiti balang ben khot komiti balang I Mr. S mas talang ban pen kentang ya jung aingo Jingiaseng Khynnah ingin kedua yang sibit Jingiaseng kebar kebanlong kapor sibji steng sibji steng inyo kids priest hapo jing yalam jing kuai Jingiaseng Khynnah no yalam inyo chairman organist I Mr. Pernaki Maulang no yalam jing ruai Mr. Dajit Manwajri police dang baduai Miss Gracefully Lingdo nang inyo jing pembra jing lum jaengo bainong duai jaengo ide Mr. K Marwen inyo choir Jingiaseng Khynnah baga jing ruai kerpang na kids tarari choir bantang inyo Nongkren I Reverend Edikson Nongrum bahading tang inyo jing kyrkhu penuai kini gilong jing pemna Blei sibun ingin pendam ke jing duai atrai Blei bo pa jing bahabneng
Ni ai ngo me ko konrat. Sya ngi bandon ke yeng ba khoi kentang jome. Rengkat ba khon heb jong ka balang ko try. Ha kum kan ka sim ba kraw ba kentang jome. Kham tam kan ka sim ba karpang jong ki kon heb ko try. Ka children Sunday. Try kan ni ai ngo me. Ki jinor kat jome ki jingalam jome ki jing im jongi. Ni yo ban chakri la lu me ko try. Ai ngo me ko kan kham tam ki Jingiaseng Khynnah jong balang ko try kandat hakaba melakar ku ki kandat kilanang roy ko try haka jing bun breu jing duai jing kalong men snemen nang pen roy ko try kham tam haka jing long men sim kandat inang stan nang mer haka lak sing ko try haka jing suma sukher jome haka jing lam jim ten jome bat kham tam ko try ban nang pen san ki manang sain dor ki kutnat haki ki baka man sim ko try Isnet raya ke ban riban sumari ki banum sya baki bodang jingdom ki bodang syaitan kinyok banyalam bakala ki konrad ya lam bet meme ki kotrai hakan ti ko hok ban shisha bakin long de sya kotrai ki per sara hala jong ka balang bakin nang san nang roy hakin syakri me konrad bakin nang san nang roy kotrai ki bakin jaman sim kotrai Isnet raya ke ban kyrkhu ki ban ta baroh ke bagi ban pendep hakan ka tio hi baroh chitayo haki program ki banta pa per ku try ki balayo ban pendep ngena ngai scam ko kala long de sha ban pensanya ki ban penroy ki ke jing tip su thu ke kitien bm jame ban sign dor ki ko try kan da ki ki de dor kam ban ba kho jame try isnai balor kat ini ka por bang yo ban shakriya me ban sai boring ir musim kho jam pengentang yengi iwe pu konrat ki banta baro pengin pendep ko try ken long sha nambah jalam jam musim kho jame bat kena long basyam sngewbha khamat jame ko try kena indwai ro nam taki nong yalam jong Jingiaseng Khynnah ko try baroh kena git kam jong ka kandat nang penyo haki ko try ke jing ej ban sakri me nang penyo haki ke jing start jing sampang nang penyo ko try ke ban IT lot ban tray ka kam jame ban yalam yaki kon heb bari ko try shakanti ka hok ba sisha ka jame sne try ka ban kyrkhu ni ka por ka bang yo ban sakri me rangkat bek ni jing ai ki barit kandat lamba ke jing kyrkhu ba kraw me ko try mala kyrkhu ni ba ki kam ki kiti jingi kyrkhu ko try ek bawai we kiti bala no sik kam ko jame snei ban pen gentang ni ki ai ki barit jingi hoi snei ban khu ki ro try ki long babet shano ba ka balang kan panon kam ko try tang nam tan pen kraw ku brom jame hi rap kan rat ki laban ai ki donot ki men sim jingi ban sakri ban pondon brom yame snei try ban lor kat ro ban sakri jame ka ban sam ko bol ba ka kitin bm jame hap deng jingi ko try snei try ban pen sle itu men sim ko jame bila ada sya ko try ban besar de jing ba men sim ngin yo amat sik de jing kyrkhu Blei jame kan rat iwe ko try ngin me ina ka yeng jame rangkat ba jing kyrkhu jame ko try lor rangkat try ban ta besa jong ka si ba jing sakri badang sa baroh ngi IT jalam jame sim ko jame tiang jing duai jingi na ba hakatun jisu nyok demi pan kini baroh amen. Nyai ke Blei ya astan jens ke teribal ai ke jumpun pena kumjur ki asyas ki balom jeng ingo kumjuri Mr. S matalang balapan kentang jeng ingo tu Blei nak kyrkhu pi jeng im jung pi bamalang sengi manta pang inyo sngol lo jirwai kerpang na mesira resal siliwan Kakerteng jang kajing ruai kadai thy word. To
Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. I will not forget your love for me, and yet my heart forever is wandering. Jesus, be my guide and hold me to your side, and I will love you to the end. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. When I feel afraid, think I've lost my way, still you're there right beside me. Nothing will I fear as long as you are near. Please be near me to the end. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path, and a light unto my path. You're the light unto my path. Nakabenta ka buramu Blei. Amen. Ni ai ku Blei mesira resal siluan bal ai juruai ni por tu Blei no kyrkhu ye phi ga jung puli jung phi hagi jung puli jung phi kam tam ni jung chikri jung phi u Blei hagi por baroh mantangi la poi chukbai pa ka benta ba ka ta benta bun yo sngo no yaga khubor hani ga step nai Nongkren ide Mrs. Ibameda Ladia Nagaliang ka Jingiaseng Khynnah Nagaliang ka Jingiaseng Khynnah ngi ai ku Blei ye phi ko ngi ga jung plai por ga jung phi bandor ka lemban ngi ka Jingiaseng Khynnah ban kumjuru ka jing rakhi ga jung ngi yakani ka Christmas Sunday o ka Chidren Sunday hani ga step kum ka jing pni thu ikong ide naga Balang Mawroh ide ru ilong ru Catholic Hospital Committee jong Jingiaseng Khynnah ga shilong ri lum Presbyterian ilong ru ino hikai jong ka school MPPS tangi tai jing pni thu iba khandiat kong ada don kamban pni thu sngewbha kerpa di phi ban pni thu khambai la de de kum ka jing pun khre bang nyo sngo khubor ni ka stam yes no krilang ka jirwai ka ba aphuai ka jirwai ka ba aphuai but na ka HB number ka jirwai ka ban rus pa iwai ki kome na salem ki khun ki lam shu jisu ki sunran te kim sha kan wan ki be no ru yaki u jisu kan rat u yo i u pai sngewbha u ong ki sha e ki Khynnah ba kan wan hanga ka jirwai ka ba aphuai ban rus pa uwai Ki kome na salem ki kun ki lam shu jisu ki sen ran te kem sha ken wan ki be no ru ya ki u jisu ken rat u yo i u bet sngewbha u ong ha ki sha ya ki Khynnah makin wan hanga ngan shem kum yaki taban kudop hakasyadem ngan long nong sumal yaki wat benoti yaki hanga ki do nutikin aikin jong bat nga hadi jensha
Syayaki Khynnah bakin wan hangat usubun ujisu khot sngewbha kita bun hajar pen bangki dansa kanam jong kemten kempat itu kakin Blei kempat yo sngewbha kakin ai Syayaki Khynnah bakin wan hangat kiriu dum tu walam turing ki ben riu baroh kin bret ya ki Blei thao jong ki bangeit kakin jong mi ben pau ya ladia Blei ben haki ka jing ai Syayaki Khynnah ban wan lut hami. Good morning. Kita yang samtia ne, ong kam jam ken. Good morning. Good morning. Di lada fi sngewbha ka kubuat kan kam lingkon. Lada fi mia sngewbha dengan haban penjerong mo. Di ni persangkat bala benia sngap ika kubuat nak ketien ke jong Blei. Di vice chairman iba penyat ya kan ika Jingiaseng ke bekerpang ha kan ika por. Pastor badan lam rengkat bat ni. Ki teman besan ki khot ke komiti balang. Ki longkpa ki longkemi ki para samla bat kerpang ya pi ki hep ki berit. Manga lambat ke yeng ke jongi ilong ibawan lang bat nga bat imei. Ni ai ku Blei Children Sunday kiwei kumju ru namar ka Christmas kalajan. Ni ai ku Blei Christmas bat snam thmai besuk kiwei ha ke kerteng ke bat hiang tam ke jong nongpen em jongi uji sukris. Ngapen pau ke jing sngongu yo Blei ba shim le no yanga ba ngalala bandon lem rengkat bat pi kumni ha ke por ha pedeng kemet kaphat ke bekot ke bekhia. Kumjuru nga ai ngu yu Blei ba shim le no ingi baroh ki biadan lang ha ke jaka bingila ban long kumni ko bingilong. Kumjuru nga sngongu ya ke program committee jong ke Jingiaseng Khynnah hang ni hapo Balang Mawroh ke shim la kelet yangan rika ken mau ban ai program yanga ha ke por but ngi duai ba Blei unang kyrkhu ye phi kum ke Jingiaseng Khynnah nakaway kapor shakaway pat kamtam ba phindang la ban shakri ya ke kerteng ka ba khuit tam ka jong u ti have be it filatip ba kani ka Children Sunday mo philai i kani ka banner hang ni ru dei ne am mo ti phinda pet hang ni hatrai ki tho team dei ka team mut ke ka bingin hab ban penya jing mut ha kani ka Children's Week baroh kaway mo. Tika Nongkren junga kan ika poru kan longhi na kan ika theme na ki proverb kalanong ka basaw kada khot ka bakat lai. Kumbi ki tiki hep ki berit hang ni ru ki la pulie ya kutu ka verse ngan pulie biang ya ka kumju tu bat scam ya ki jinghi kai ya ka balapen shong dong rim na ki proverb kalanong ka ba saw kada khot ka ba kat lai. Very good. Shua bingin jam shakamat tungin ilit lang Blei ke jing duai. Tungin ya kabrip kan? Kukpa jungi ubah beneng iwan bandam ban aingu ya mi try ba malapela ingi kat ni. Bingin kiu shukini ka yeng ka bakentang ka jong mi. Bingin yo ban shakri ban penan buram ya ka kerteng ka bakhuit tam ka jong mi kupa. Kat bingidang penlong ya kani ka Jingiaseng kamtam kani ka por hakaba ka shakri ka berit tam ka jong mi ka haban sa mi kani ka khubor try Jesu ya rap batu ai bor ba ke ka bang in kren kani ka por try kan long ka ba me hi men kren ling ba jonga ka shakri ka berit try but ai ba kan long ka jinghi kai yang aning kong yang ilang baroh ki badan hang ni kren a trying in shot score me long u Blei hi haga kerteng ka jong Jesu Christ nga pani kini baroh. Amen. Dading ipet ya kani ke kentien na po ka proverb kalanong ka basaw ka khot ka bakat lai ka ong tu bat scam
mo kong tu bat scam yaki jing hikai kani ka the khot na ka Bible ha kapor banga puli yaka ningkong dang sedang ban puli ngakan mau yaki por ki bala let no ha kapor bedang long khna kum fi kum ni mo ngakan mau yaki ta ki jing hikai mdei tang ni imei pa mdei tang ting ino hikai ha school mdei tang ni kino hikai ha ka Sunday school ngakan mau ru baki don ki balasan larang ba wat kita ki basyuyat halenti sengking kum penhap paper have it tampi wat berat tu berat ha pot dustbin kan mau kita ki jing hikai but kani ta dekat kapan kan mau ru bo op liang nadu kita ki por ba ngidang klung ngidang kena ngi persang ban kan mau kita ki jing hikai jong ki balasan larang ba ngi penlong habit ya ka haduk mentaru but kani ka jing hikai jong kini ki balasan larang ba yang ngi ki hikai ngi bingin long ki bri ki betep briu te Blei ki hikai ngi bingin long ki kena ki betep sngi ki hikai ngi bingin doni kata ka akor ke burom ki hikai ngi ru bingin long kita ki bri ki benang ban pet ya ka jing bha shakmat mo but kabasngau tenat ya ka long bha ka por bingi dan hayeng hasam kum tun dala adap bam jamiat imei pa ki shi yalum lang ngi kum tu shi yeng shi sam Nalor bangi la ya penlong jing duai kum tu kadon ru kum ki jing ya tu khana puraskam kidan ki jing side by side kadon ru ka jing sneng ka jing kentu ti kum ban chupen kan mau mo kadon ko ka jing ya tu khana ka ba kilong shwa ki shi ya tu yangi ban nget scam ba ka jing ya tu khana kadang ya haduk mentan namar Blei kini ki khana ki ba shong ki kelas he ki hab ban le ya kata ka subject mo kadon hapok ka kasi subject kasi power esop fly snow mo ti kadon kani ka jing tu khana chapong umasi lur but masih lengki ngan ya tu kandiat nama bangala akan mau ki pot ngan ya tu lang ya firu kandiat kan long ka jing hikai yang iru mo don ki artli ki masih lur but masih lengki new masih lur udai uba trishitam uba habban lur ya kata ka lingka mo henry ndepit u tau masih ka masih lingki pada ka shushong ka shubam plang las ngat si ko man betei no kum ka balloon ha dia kani ka masih lingki ka shet kran ben ki ni ka masih lur ko ni phiti kat urang ba ru ka kerdan ka bala kham hajrong rang ba ti si kham dan kerdan kham hajrong to mo kat urang ba ka kerdan ka ba kham hajrong pidang syate mo haki kun ben riu ban lit lur ban lit syakri ki pe yang ase nga nga shong nga shubam plang am jule ai ru pe nga sngat nga plung pha ma phiti phirai kho mo kata ka masih lingki ka kran ben ba ka masih lur pada kathat ban shu ai nia mo kam snow poida ya kata ka jing ai nia jing mo ba nga le ka ba dan kam ban ai nia shu snap la ka snap ti ha ko bi ka sngi utau khon ben riu ai shuti ken ya kata ka masih ya utau masih lur kilet pila tri shitom ko mengi mentang la tri shitom no hikeng la yo shti mo ti ka utau trai ru la ai shuti ken yo masih lur kilet shong pengat shte bam plang Bapin yok ban relax ngin satre biang. Tika masih lur tika ai Blei yu tau try tika la alit ken kalit syong. Haka por ba kadang bam plang ka shui ba kita ki khun ben riu ki alam ya kata ka masih lengki syarut wa. Buon bah kita ki khun ben riu ki kenyat ya kata ka kelas ngat tepi mo hap kenyat ya kata ka masih lengki syarut wa. Om tang kata ka iru ba kita ki khun ben riu ki ra ya kata ka wat. Syuri ka baki ong mo ban le ayu mo. Ban ot ban bam dok masih kan mo dia ha kata ka por ka masih lur ka shuong ya ka masih lengki ni ka khamla ka basok kliang ne ka baat urendang pi ba sha te mo ban ya ka ba shupen up yu tau rendang da ka wat pikan mau ka jing sneng jong ka ni ka jing tu khana ka don ka ma habala than e ka sok mut kemu da pi shong sok than mjule ai da pa kam ru ni nga than shong sok than kadon ka jing ma mo kata ka di ko bi ka jing hikai ka ba hikai yang i ka po bengi dang red nga kan ma ka shi ethu khana ngi haying ru ngai oso ya ka jo ha school ru gi haban puli by heart namar ba ka de ka benta bengi haban puli by heart power is som yo sngo
Jingiaseng ling bai ke Sunday school root namar hikai ingi bingim de benlong ki bejai tu yo sngewbha ingi kata ka Jingiaseng Khynnah syapang masilur bat masilingki to kata di ke hikai ke bagi hikai ingi but kata ke hikai ke bagi hikai ingi namar ki penken mau ingi temo wat shongso tre shitom pihak dah pitat rup dah hak pendap mentasi pendap bet namar ba kan sedon ke jingma ki penken mau yangi ti kita ki jing hikai bat ki jing penken mau jong ki long shwa yangi ka ngi ken mau yaki hadu mentaru takadau ke penlong yangi ban ong ba on dala adap kelas ti tong ngan shong shwa shi snam ngan num litre she na mangala tre shi tom man kriakot mo ngan shong shwa shi snam ngan satre pat hadien mo tangba hakipor jungi pat nshong kum tam long nda shong kum ta la du I waste la waste ti kala wan ken hejing mut jing perkat jungi la dangi hak pendap yang kena kam ban klieng hak pendap yang ni kam ban shat ban tiu la ong ban shong kai no ni ken mau ken san ni ka kam la liat no kata kala long no ka habit ken yang iru ba ken mau ti ka jing ong jong ki don ka ma habala than ka suk mo Blei mo kini ki long shwa ki hikai yangi Blei mei pa ki hikai yangi ya ka ju ni teng i ong ni mei pi te ka ju ni pa pi te ka ju let's just go ni ki no hikai ki kran ka ju mo Blei ki hak ban hikai namar ba ka ni ka ktien ka jong u Blei ka la ong te ban hikai snap ka ong kum no tu hikai ya u khna ha ka lenti ka ba u dei ban yad khnang ba undala he om ken ria shu naka kabumut la da hikai phi da pen kan mau kan ne sa ha ka jingmut jing perkhat ka jong phi kala long do long snam phinum ken ria shu na kita ki jing hikai phin per shang bi ban ya kata takadau hap hikai mdei tang shi sin namar mengingi dang duna em jingmut jing perkhat hap pen kan mau to kata ka di ka duty jong ki bala asal la rang ba ban hikai yangi Blei namar la tho apo ka Bible Dia Blei hab hikai yangi pada. Blei hab hikai phi ki badang red. Blei hikai yang ha kapor badang red. Namar kan ni kapor jungi hapor bengi dang long kena ngi long kelan bha jeng mut jeng perkat. Nolor nong ta ngi long ki ba shong shit kulmar. Mo ngi kiti ki ba shat chu shat klam smu thu ngi shat ke eru. Ngi kemen ke eru mtip namar bagi shat ni ru shat lang. Mo ngi shoot tare rumah kat balap basam. Ki ong ki parlok yasi nginit shata namar fitip hang ta don kum tam ta langit la let don ngim tip ya let pit shate ko don kata ko we ka chaka ka internet ba ki don ki lights ki ya let don tip la let mo ka jinglong ka jungi ka long ba kat boong le bet klam berkat klam tip ya ka babahana ka basniu tingla akum le la ka le ya kata ka kam takadaw ni haban sha hikai namar ba ki bala salla rang ba ki la tip lupa ti ye ke ka ban sajia teng ni shi ong mo ni mei pa ki no hikai old fashion ki shi ong dei ne Henry kam dei kumta kam ju dei kumta da ka long kumta te phi nginom long king kum ni kum bingilong mo ka jing hikai don kam hi ne ki kimi ki pa don kam hi ne ki no hikai don kam hi ne ki bala asan ki bala rang ba namar Blei bangilong ki khna ki ba kumta ki ba kalan jing mut jing perkhat bam song thu song thau ni ya la ka jong kalenti mo ti to mentangin pai sha ka ni ka team mo ka ba ong kum no bat scam ye ki jing hikai pitip am ka ni ka team shim ne kum ba ong mane proverb mo ti ha ka ni ka proverb la dangi perkhat ba ka kran ya ki tu ki khon Israel Dia ladangi pulia syapang kini ki kuan Israel ke culture jongi ki kasi, but kini ki kuan Israel ru kalong kaya seriam kadon kencinya day bah. Kasi but Israel mo. Dia but uniu Solomon laong ba la ainam bahai uba ulat ho ya kani ka proverb. Menu bat ho ka proverb? Menu bat ho? Solomon flas ngap bah very good. Solomon fitip udiu kuan jong no. Tikan mau. Jong David. Solomon udah kuon jong David's aim kan. Dia kapor ba uniu Solomon ulai yo pada ban sensyar ya udan ha kata ka benta ba un ha ban sensyar. Dia u yo ru ya kata ka jingstan, but u ai ru ya kata ka jingstan ya ki u hikai ya ki kuon Israel kum be hikai ki balasan larang ba ya ni. Kum nu yo ya ka jingstan.
Hakaway kamiet uniu Solomon utia pishay po sniu na por batia haon uniu Solomon ru yo tia u po sniu hakata ka jing po sniu ka jing u I ba u Blei u wan pau ha u but kat bu Blei dang wan pau ha u ong kum ni tupan ko Solomon ke ngan ai hami na marula long sim tamo ti Dadai balong sim tapi mo kidan ki baong ayaga bangan yo kam he kajaka bangan yo ban sensyar om tang Mawroh Henry sya maulai syate sya po polo sya mo la ko ban ya kata mo ayaga bangan yo ya ka po ka spa ka po bangan yo ban enjoy kat bangaman mo la ko ban ya kata Henry New Solomon upan ka ba platam pitip upan ka upan ya ka jingstan Kanang maudla ban yalam ya no yaw tau pat lang nama basisin bala sensyar ko bus te hap yalam gitu ki basa mo shubut udon usim Mawroh hap pi hap yalam pi ki basyong hapo Mawroh mo ban pet ban le kumno bakan kiu ka Mawroh dai ni to uni usim ru hap le kita ki baroh khot upane ka jing start no Blei wang ai ka jing start yang bangangan la bangan bishar ya upat lang jong nu utip bau de upat lang jong Blei kita kibri baroh khot kim de ki jong kita ki jong Blei tu Solomon ru namar ba yo ya kata ka jing sngo thu usaong ba try ay ngai ka jing start namai kini kibri kim de ki jong ki de ki jong me ai ka jing start bangan laban sensyar ya ki ti uniu Solomon uyo ya kata ka jing start usa sedang banthok kanya kita ki proverb pinda puli proverb da fidan por puli ke proverb baroh ko we pin se iba baroh khot ki jing sneng ki dan hang tu tambam de kin tangi ki Israel ka dan hapo ka Bible ka de ka jing sneng yang abat ya phiru kom jo hang tu la tho kum nu fin long kum ki khna hang tu la tho kum nu ba fin le ban burami ki bala rang ba hang tu la tho kum nu fi de ban shakri u Blei baroh khot Tika way na kita ki jing hikai ke ba Solomon uong ka dekan hiken. Tu bat scam yaki jing hikai uong ka ju yaki khon Israel ru. Tu bat scam yaki jing hikai. To kita kinong Israel ru namar ba ki ken kor bahaya kata ka jing start. Yaki ka jing start ka kam kodor ba ne uspa bat keruparu. Ki ken kor ki long kentang bahaya kata ka jing start. On da yo jing start. Ki kambes kata banyak ka baaya pi da ka siar ka rupa mo ki ken baka long ka bakentang baha but ya ki tu ki ba yo hikai but ki ba sha hikai ki ba nang ban hikai but ki ba sha hikai ha ka tu ko por ki ken baka ka gift ka ba Blei u aya ki mentangi ki hab ki berat hang ni ki ba pulis sedang hang ni mo but itu hab berat iba ruai ka tu ka gift ka ba Blei u aya pi de ni mapila ban rai ban pulis sedang ban duai kumju Blei u aya ngi ki gift laki jong mo tiki nong Israel lada ki sha hikai balada ki nang ban hikai katuru ka gift ka baki yo na Blei takadaw ki ken kentang ya ka hadu kata to ngap Blei ki ken kentang ya ka hadu kata na marha proverb saw khat lai ko ongkum no ka jing hikai hi ka long ka badai ban bat scam na ba ka long ka ka jing ka rupa ka ksiar kamla ai jing Henry ka jing start ka jing sha hikai ka ai jing yaki mo but ka de ka jing kyrkhu ya ka met but ya ka mensim ka jongki ka long ru ka jing itnat yo rendang jongki ngi tingi deng necklace mo ban pan itnat yo rendang ki khon Israel kinda don ka jing start la don lupa ka jing itnat ho rendang jongki takadaw ki ken kodor bha ya kata ka jing sha hikai ki nget bha ba ka jing hikai ka long ka ba very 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 important ha ka jing ka jongki mo but namar ba ki long kumta lada ki bat scam ya kita ki jing hikai ki jongki kapan kalalong ba ki yo ya ka jing start lada ki la sha hikai ki bat scam ya kata ka jing hikai ki shim bat ki sngot hu ba ka kalalong penban ka jing start ka jing start haki pada kada proverb like hat lai kaong suk utau briu uba shem ya ka jing start bat utau briu uba yo ya ka jing shem pang namar kini ki long kam bah shibun ban ya ka rupa ne ka ksiar ong ka ktien utrai bet ha ka Bible ru kilat ho
ka jing start ka kam koridor ban ya ka rupa bat ka ksiar dia lada ki bat scam kata ka jing hikai ki yo ya ka ya ka jing start mud ayu ta bat scam kemud ayu bat scam itai kunjing para jonga em dengan beteni i bat bahaya ngakum ni oi dabat teran kum ni implat syo ma di wat habangi ya helanti sengkieng ru ke babet ru ibat kum ni hapor ba ila jan jentut ila ur ila no kamet siliang kum ni ru ibat bet kum ni yang ma ngaru ngabat i dikata ke jeng bat scam kemud ba anom la ban pelat syo ma bat scam wat pelat syo ke jingmut jong ka kentian bat scam ka long ba baphenum pelat syo kidon em kita kibakiu lom ru kibat no tu telai bikin kiu tu lom dei ne em tela de ki pelat long kum no lahab syariat very good lahab syariat ma dia ki haban bat bikin yo ban kiu sha te sjrong di kita kibakiu lom ru ki haban scam kum tu ini ihab ibarat ibabat ikti jongar ihaban bat kena minum ur di yengi pedamut kum no bat scam mut kum no bat scam ya ka jing hikai ba benginum pelat syu ya ka da hikai ya pi ko ngo iki kimi ki pa bat scam ya ka hapot do nut bat hang ni ma wat pelat ya kata da yong i me kisil ishim shangkwai wat ngatat ta kamut inglam bat scam syu dia da ka ktian u blei ko bat scam wat pelat dia da ki pa ka nu ka kamru le ya ka khnang ba nginum hap khnang ba nginum telun syariat da dangi bat scam ki jing hikai nginum telun syariat uniu Solomon pada uyo jing start kumno uyo ya kata ka idea ban pan u blei da ka jing start namar bu Solomon ru ulong kum kita ki hap ki beret ki ba ko ngo ki ba burom ulong ubrei ubriu ubatebriu te blei bat ulong ubriu ubako ngo ya ka jing hikai ukpa uyo lut na barok ha ki jing hikai no ukpa ju David ulah hikai longkum tamu kun longkum tamu Solomon ruho oi topa nadu dangret 8 million yu ubu un ko ngo bat ngap iki jing hikai u Solomon ru ulongkum ta uyat bat kata ka jing hikai jung ukpa jung u solong ubriu betep briu te blei u solong ubriu betep sngi u solong ubriu uba don buram ulong ubriu uba ko ngu uba buram uba nang ban sngoret uba nang ban buram kiwei ru kadai ba uyo ya ka jing hikai na u kpa u jong u te beliau Solomon u hikai ki Israel pada haba la yo ya ka jing hikai te set no haladim mo la yo te jing start riu Solomon ong em ngan hikai ki kun Israel kena bikin tip kena bikin shy but dia baka pateng ka ban sawan ru kan tip kan shy belengi hikai pi kenapa piru fin tip pin shy but nda fila asan la rang ba fin sadon lagi jong ki khun ki kiti piru hikai ki khun ki kiti jong fi bakin tip bakin nang bakin shy fin the pet bahai ka story jong ki Israel mentai di beret bahai jaka tangba kilong very strong very powerful dikata ka hiar pateng ka jing start ma ka jing start kam kut no tang ha ka generation ka hiar pateng ladangi ai shaki wei to habangi pai pat chaka perthai menta hi iki buon ba em ki hap ki beret menta kim chu ko ngo shu to si wat num let chate yo pi hap em li ngala nang ban yat kim chu ko ngo shu ki ya tang hang tu ki hap pluk ma nda ong iki ke ru em pi ngala so tho ngala tep nda hikai iki ya ka balong simple ru ngala so tho ngala tep kim tip baka tu ka jing hikai kam dei tang ka jing hikai ka dika jing pen ken mau kom boong na du ba sedang mo ka dika jing pen ken mau bon ki hap ki beret menta kim ju kham sngap shu kom balong tu usir la palang dia sngo tu story jong sir la palang usir la palang kwa em ban let nama ki sa ashkit ki lum ki klau ba mo baki briu ki num yo shu ban siat yaki ban penyap yaki te don kata ka kami bo sir la palang kata utaw sila palang iya kata ka jing itanat jong kata ka shnong jong ki khun ben riu mentali li pro Christmas ki lights kat shabelet ma iya kata ka jing po jing ping jong ita ki lights sila palang la ko ai ban hiar sta shapo ban pet kami kala ong wat let si khun kala mana ha ban da biang wat let si khun mar kam bahati em te me phim sungut khu ngala he ngala asan ngala arang ba sha singan let em ti khun long pi phim sungut khu ngala kham don bor manga mentam de kum badang khlungan let la kalet si phangan ni awan
Sipangan ni ngelawan yom ta. Tema kat badang hiar nama nang tu najrong la hiar temo. Dah hiar susupot tang poi 4 poi bahang tu la jan poi tat ki kun ben riu kin delit siat marat ke siat ai hapok ke city area kom ni ki siat stu kam shabadan klau malu mala tempat poi stu supot jaka badan shnong ru sir la palang la asha riu dau khnam la asha penyap la yap tika kemi ke bepit nang te ke bepli kamla le ai bahkan let ru kam nuat shoot namar ba kun ben riu kila ya ker tawiar kila kemen ki kun ben riu kila kemen bi kila yo marat mo Kasir la parang pada ke kami ke bepli kala sujau umat. Ngala ong ti kuan ye pin nai let. Hooi ngala temen pinum sengap syu yang ngata mangala ong ye pin nai let na mangala tip ti ke jingma. Usir la palang klem sengap jia ayu. Yap Dingin kwa ban long kumta. Mo nginum kwa ban long kumta na marba. Ngim kwa bengin hap ha ke jingma. Ngim kwa ban hap syukriat. U Adam bat ke imru. Ki kun ben riu bening kong namar bakim ko ngu yu Blei ki syabe na nakper eden dei ki syabe nakper eden kakper eden ka berentang ka jing sok ka jing itenat ka jing iphu ka jing iphieng hap mi no na kakper eden namar Blei klem ko ngu ya Blei tingin persangkat bala bengin numlong kumta ken hep mo nang ni ki don ni ki hep ki beret ki ba ko ngu ki batip sngi, ki badan akor, ki badan buram. Torak akti? Mdan? Very good. Blei nang kyrkhu ye pi. Blei nang kyrkhu ye pi. Ti le asilo dan hang ni la kum tam sneng kandiat ti pan map no ken mo. Pan map no Blei, pan map no ni Ibameda, pan map no kitu ki be pilap pen sngosi. Kanang ba? Ngin yad hakata kalenti ka badaiban yad. Buat yaki jing hikai na ka Bible. Mene ki puli kaktian Blei kalong ka syarang. Ruai ru thy word is the lamp unto my feet. Mo kaktian Blei kalong ka syarang. Dia lada pipim sngot hu bahai jing hikai jong ki belasan rang ba kan ni ru ka dan. Lada pim sngot hu nang ni keli ni ki belasan rang ba kin batai pi. Mo wat num yat bakla. Lada pikila akum yat bakla ti pan map no ma pan map no kanang ba ni kum ki kruan kristan ngin ting shan kiwei bingin pin kiwei ba ni mani yau Jesus Christ unong pen jungi bat ngin long kum ki klur especially this Christmas u klur bingi wa hang ni ti ulong artificial mo original klur de mapi kan mau ni katu ka jingrai na ka jingrai sun spark kandai po Rio Kakot jengrai kat ni tadi ting shan ong Jisu. Ketu ke boong ting shan ong Jisu ting shan ber pin rai lang bat ngai si dekat. Very good ta kan. Kot jengrai kena kadai san po. Beli san po. Ki kot jengrai he kadai san spark kandai pun riu. Tang ini rai lang 1 2 3. Ting shan ong Jisu. Ting shan ber Kum sharak rit min Jing shai ka la her Ka birthday ka la dum Dito ting shan Ha ka yin ka jong pi Klem sngo leran. Tang hang tu pet first verse ki ong hakayeng, second verse ki ong hakashnong, third verse ki ong hakari barok kaway. Sedang naduk menta Christmas, menta di arpaway terik, prepare. Napoi arpusan terik, pila kam syai ma pi ki klur, bani tu klur bawa shani shatairu. Mo, tingin persangkat bala, bangin bat scam, ya kita kijing hikai ngin longkum ki klur daka bangin ko ngu ngin sngap ika jing hikai jing ki belasan larang ba ngin dan ki akor ka burom ngin long ki betip sngi ngin bat scam kita kijing hikai bangin tenshan kum ki klur to ai nomor kata bagan ka kubor kan long ka jing kyrkhu yangi baroh ki badan hang ni kan long ka jing hikai yang aning kong ru teng teng kum baklamo kan long ka jing hikai yang aning kong ye phiru baro ki badan hang ni bat nganget scam ki basan larang baru ba kan long ka jing yarap ingi bingin nang jam shakmat bingin im ka jing im kristan ka besisha
Nak benta keburam kejong Blei. Amen. Saya sin kong ni ai kublei pi ya kubor ba pila pen sngo ni step ka long ka kyrkhu ka ba kraw yang ki hep ki boren kumjuru yang ba kham he kham san tu blei nang kyrkhu pi kong ki kam ki jing tre ki jong pi ya ka yeng ka sam jong pi kumjuru ka jing chakri jong pi u blei ha ki por baroh tengi lam in pen wai no ni jing chakri jong u blei ni ka step ni ai kublei ya baroh ki nong shimbenta na du ki ba pulis dang ba dwai ai jirwai kerpang Nongkren kumjur ki organis nongilam jirwai kumjuru ye ki sound operator bana kaleng ka Jingiaseng Khynnah ru ni don ka jing ai su bahai phikong kum chibenta ka jing rakhi jongi ka children's week but children's Sunday jong snam arja pusan in penwai no ini jengshakri jungi Blei ni ka step in snok tilang ka jirwai ka basau punyo but na KHB number ruspa at pawai on the dem ka jirwai nga subhaban kerpat iten teman basanti nong rom subhaban bu jirwai lingkod kumjiru bon pelai na jengkru penwai ka jirwai ka basau punyo ruspa at pawai akwa ban long usipai hapo kalamale ngan kongus imu jisu utrai ba kle an shem ka jingking atyar bala bandai yang bangan yo long si arta usipai ubabha ka jirwai ba sau punyo ba rus pa atpuai Rakwa ban long usipai apo kalamani ngan kongus imyu jisu utrai ubahakni ngan shim ka jingking atyar bala bandayanga bangan yolong si arta usipai ubapa Trai bapa tu syong ban nga kat barhem katoma on dawai hakari jing shai ngan syong halakata Karhem jurgat mamenta ubaman upenjon kisumba meding jong u kithau syanga batlon ngan king kastika jingeng kawat lam umensing kajing dakli bat syadem kahok bat jing pen em trai bapa tu syong bat nga kat bat hem katoma on dawai hakari jing shai ngan syong halakata kat bakanang jur katma tulong kajakari ai boryang aban yaine ban yeng ruklem daki di onda kut kajing let kajing emru lawai ngan yo syong tachi jiu nom kari kajing suk jai trai baba tu syong bat nga
kat bahem katoma on dawai hakari jing shai ngan shong halakata tôi nói Blei ni try de jing kyrkhu bhantam jong me ai ba ni balang kan ro ya jing sakri ya islam ki ban man ro kan pelmi ya ki khon ki ti ki ban long ki atiar ki jong me shano sebagai boy bandan ka jing ai ke bedap yang ke bedap ke hai try jong Jesus Christ ka jing ba ba phala ki jong bre bok pa ban bom chukut lam ru ba ka jing slok men se makot lai hawi Blei agen songka songdap hapleng jongi kum ka balang wa bi rew khoj bodon hang ne ba ka leng sau dong ka pathe na do menta bat bom jukuru amen